Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka khun hinyo trap awakening national movement ha ka sngin kong kalalet ban ai ka jinkishan bopura ya u chairman ka Green Tech Foundation uba HB Nonglang uba yakhi persha e ka sarkar dak basong sha tngan klembu por kum kadak ban dawa wengno ya ka project ka bathmu bante hadolen nong lumpong deng Habayo banekren but working president ka seng uba Thomas Pasa uloong ba ka seng ka sngaw phalai ka jing ngap bat ka jing bamshim khia jong ka sarkar jilla ya ka jing dawa ka GTF ka balaya menta lasan sngi kinthi bat ong ba ka sarkar ka kwa ban le jubor bat sanshar donbor klem da sutnyo wat ya ka jing imbriu ru na kaliang ka seng ka dawa ya ka sarkar ban pendu pendam no ya ka jing soy ya ka kontrak halor ka dolen nong lumpong deng Pina kalian kejongi kumbang ilayawan ya dan bentalang panai ka mensim aji kersan ya ka GTF akan ke jingi ke jongka daduk ka si ke benungkong bat kumba piong mentaka dari ka seni ke basan iwan pek ban luai rum ta jong i ba blai unang don dekat bat i ke jingi ele andai ka ba ni so kla pada bangin i ya ka jing bom sim khia jongka state government haba nak kalian jongi isu wan mansim ke update ba lada kala don em kata ka jingkhot nak kalian sarkar ban ekren ini nak ka yang ka jongi ngilai o khobor ba ka 4 don ko ka jingkhot nak kalian sarkar bar kadi ka thau sai kedari ba kadi ka sarkar ka bal kwa ban le jubor ban sinchar don bor khamda sutnyau shu wat dia ka jingim breuru bad hakini isan sni ki jing yalin tingilai iba haka jakaban address ya ke isu ka badon kam daga nanti ka badai kadon ka jing persyang nado ka syuki jong menjerang ba ban penjalam bakala pada upaj ba haka pada ba kene ka jing sna hang te po daulun nong hang te po umiam ban nakaliang ka jongi pen pabrik di buj joka sarkari ki ban yalam bakala upaj ba ubala kershan ya kene ka jing yakhi jong ka GTF kumbanju phaiden ngi iba nakaliang jong ka sarkar kala ong ba kanum don kanu ka jing tai ka ba paka nene ka permanent ka structure hapo kani ka daulun nang andrai haka baar pada kung menteri tang bau ong ba kanum don kanu ru ka jing tai ka kani ka daulun nang kan don ta umiam orchid pi kala don ka jing change of statement ka leng ka government ka jongi ka ba pen pau ba ka don ka ik masalan dat ki ba persiaman buri bat kanong pilai spak kulur duna ka pisa ka ba don kam ban sina ya kani ngimla asu ban nget ba ka dei ka jing sina ka barit ka baria dan ngisim ya ka amount ka ba ngi osneu katkum ka MOU ka ba la assign bat ka company ka banang tina po Dibrugarh Assam bat ka state government ka jongi bat habang ipule ya ka MOU ru ngi yoi ba nakaliang jong ka haka MOU la to sai kral ba kani ka company ka ban yo ya ka trading license na po ka district council Swaban ya ya kam de tarau nakaliang ka jongi ru ngila kentu hakini kisni padap ba kemen ya men sim lang kini ki kon samla ke jongi ki ba ki ba sat kan nam ta ka ka ban penek pensa ya kami ram o ko jongi ba kadi ban mi ka stand ka ba shai ban ka le ka district council ba no tenno trading license ha ka ba dei bat ka ne ka kam ka ba penjular pada ya kam mai ram o ya ka mariang ka jongi bat nakaliang ka jongi ni dawa jur ba ka sarkar ka dei ban penduk pendam no ya ka jingya soy ya ka kontrak bat kang ba kini kisah melakin poin sekat thong kata kacing elek kajong ki ban yada ya ka mai mariang kajong i berkai di ban kendri ano ya ta project ko ban le ban kendri ano kham jingai nang tu nomor bang isu ku ba ka MECL kabun ba ka jaka magwala sim ko tourism ko de ko malai spa ko tam kari hatu mula sudai nomor bang iba bun hang ti than umiam ki don ki yang kota ki balajot bom dan basa don besim news da ban tok ni da pai kita history jong lompong deng mo don la don ki bala yo teng man sina daga floating boat hang toru ban pe ya restoran baro kani la syakni no la kni no apa penya khasi mo bar khato ka pon iba kam don ka jing sina kanu jing sina kadi tang ka floating boat ter ka environment kane kum juhi mo hande benta ki wan ban le kni ka panengkong ya kanungun na kita kinong sinong try mo ka megalya ki badon ni kata capacity ban li di sha hapo ka 5-star hotel kanungut tunah ba kano ipi
ban yo ban sim ya kata ban awil ya ka benefit jo kan luxury hotel ka ban mi yang tai kam num dan kanu ka jing mentoy ru bat ngadong pi ngala im sebabun bagi benta ka ri India ka jing trekam ko jonga bat ngadong pi ki babun baki nong India ki kwa ban wan sipo Meghalaya ban pe ya ki lum ki becerngam ya ka ga bakhoj ya ki di kal er ba pangat ki kwa ban pe ya kita ta ka daw ladakan ka benta baka sarkar ka sim ban pen kiu ya ka tourism kane ka num pen kiu ya ka tourism namar repio ki hotel de ka ki 7 star 5 star girang buat Mumbai apa Delhi girang buat hang ning idon kam ya ka natural beauty ban pene ban sa ban kring ban ya ki nong wan jugo kai perthai but let's say lada ngim sina ya kane ka ngi scrap no kane ka luxury 5 star hotel pat spa ka bag government kala website ni ka MOU let's say kan long ka jing mentoy ya ki ini ki bau senai ki homestay ki ber hakaleng ka rikasi kalau ka jing kamai ya kiru tementah ka jing wan jong ini ki project ki bahe kan penduk nong du ya kini ki entrepreneur ki ba red ki bang sedang man yang ki jak ki jong ki lembaga tourism nata ka daw nakaleng ka jing ngi ong ba let's come down dan kame ban kenria don kam ban scrap ya kan ka project kanang ba ngin send ka message ka ba syai ba don kam ban preserve ya ka may mariang ka jingin naka benta ki patang ibanwan pada Kuma pikiran na ba ang makijay bandi? ki babang kinum le room kinum sim ya kata ka bandai sa kata ki 7 star 5 star hotel ki ba ka government ka persyang ban sina kam don jing mentoy ai ru but ladak uwe ubre ubanapo Delhi lada ukwa ban sa 5 star hotel ngatai unsa apo dangbon ki ba khamba ki 5 star hotel apo Delhi unda don kam ban wan sini siapo Meghalaya henni lada ukwa ban le ban pe ya kilum ki wa ki jerngam dan apa Delhi wa wan semua Meghalaya te let's say da kata ka nanti ngila ban kring ko nga mane ya ki ni wan ki wa bawan jugo kai perthai ka ban long pada ka revenue generating industry ya ka state ka jongi ban kham tam ya ki nong sung trai ni trai lu ka jala ka jongi kan da kata ka ngi dawa beng sisen ba ka government ka di ban sim khai ki mentang bat kentang ya wai pada ngilai i ba rasan ni i chairman jongka GTA Wilayah Tengah nilai ka don hi ka dak presiden ka jing tulat akamet ka jongi but ngatharai ngiron kam ya ka public support ru bagi pai bar kin hoi ki babun bagi kan ki kersian bai ka di ka benta andai ngatharai ngidon kam ban kersian kambun sisu lamba ka jing sno akti ka basit lamba kena bangin pen i ya kata ka jing ya tali ka jongi kum ka jai ben reu rengkat ka jing alam tu ka GTF ban penbor da ka bai ka suri ya government baka dai ban scrap no ya ka project immediately